Haga jingele kai Indian Super League hapdeng ka Goa FC Persya ya ka ATK Mohun Bagan. Haga nega jingele kai u Aiban Bha Doling ulayo bantep ya ka gol ka Super League. Haba phai sha ka nega jingele kai ka FC Goa ka yo adu san peu R% ka position. Katba ka ATK Mohun Bagan ka yo sau peu % ka position. Ka Goa ka pendon kam da ka formation ka ba sau R lightweight. Katba ka ATK Mohun Bagan ka pendon kam da ka formation ka ba sau lai. Haga kela step jong kani ke jingele kai omdon kino gi tim gi bala ban khijal badai haga kela mit kata haga minit ka basan peu lengbau aiban ka Goa kala yo ban thep ya ka gol ka baning kong ka jongka bad ya ka bol la penbu do ali bad haga minit ka bah nyau peun riu lengbau Fares ka Goa kala yo ban thep ya ka gol ka ba ar ka jongka bad ya ka bol la penbu do bedia hadin praminit shua ban kut ke jingele kai kata ka minit ka ba pra peu ar ka Goa kala yo ban thep ya ka gol ka balai ka jongka lengba uno ya ka bol sa hisien la penbu biang do u Anwar Ali lengba gini gilai gol ka Goa kala job suk Persya ya ka ATK Mohun Bagan bat lengba gini jing job ka Goa ka don ka kerdan ka balai ha ka mit ya ken point ka ba kala yo khat ar point na kin riu teli ki jingele kai kat ba ka ATK Mohun Bagan ka don ha ka kerdan ka ban riu ka yo si peu point na kin riu teli ki jingele kai